Kani gade kapati CCTV. Jing minat baga jing tresitam kam jupendo yuso baba hakaba kong Balarina Syiem ipana kani ka jalla ila longtang marwai na po kadi India panchimti kum ka Umpire hakalimpung ile kai Yonex French Badminton Open arja khandrio ko ban long ha Paris France nadu arpsan tarik hadu lapo tarik mentau benai risau kong bala ibabat ru kong General Secretary jong East Castle District Badminton Association EKH DBA ba Joint Secretary ka Meghalaya State Badminton Association ilami minta kasngi ka atpu artarik risau na kani kanong ba banlet check te galumpung ikong balai di kon jong ikong MCM but iba dealing do balaklat no na lumksha block 4 lower mupram Shillong idei kanong ile kai barim ka jala house nam khat khandai spa khandai puar hadu snam arajar hakabai labat yakanam la ado hakajala kindiat inchupin tip speech pang ikong Balarina idei bala pendap ya kajing puli coach haka badminton house nam arjar ar la pendap ya kajing puli na ka benta ban longkum ka Umpire grade 2 house nam arjar lai bar kum jo ka grade 1 national ho arjar spo ila badru ka kerdan bahakli haka badminton Asia Confederation international ho arja khat ar wala long ha China ikong balai ila yo ru ban yalam ya ka kanoni la kai kari defendam haka world championship ka wala long ha Korea house nam arja khat ar haka bay day pat ka jing yo ban chimti kum ka Umpire kong balai la yo ban penya yakilampung ipakan top ika youth commonwealth game arja praha Pune world badminton championship arja kandai Hyderabad ka 19 commonwealth game arja spo Delhi Syed Modi international tournament Lucknow Maldives international badminton championship arja khat Maldives badminton Asia youth under 17 and under 15 championship arja khat China second Asian youth game arja khat lai China Sri Lanka Open International Badminton Challenge arja khat sao Colombo Malaysia Masters BWF Grand Prix Gold arja khat san Kuching but ka 12 South Asian Games arja khat rio pala long Shillong bat Kawei ki lumpung ile kai ni kong nga dap da kajing sngongu bat ka yo blay mo baula kerku nga hadu ni ka klemat ka menta nga sngo tanat bat nga sngo komen ba nga chajit ban long Kawei ni ki Umpire hakani ka French Open mo ka ban long hapo Paris na duk arpsan tarik hadu ka lai po tarik jong new benai mamenta bat nga sngo sarong ru ba napo I Julai barit jongi napo Meghalaya ban yo mi perthai haki tournaments ki bahe kum gini ngala let la bun hi ki ni ki international events kam tam man ki balong ha ne po India nang ta shabar ngalawan shapo Maldives nang ta shapo China ngalapo ASEAN shapo Sri Lanka but Malaysia kalas ka mangawan ka shapo Malaysia ki don shibun ki jing pair Syiem mafilalet ha ka filapo ya ke international level kan Kawei ru ka baning kong ngihap ban update yala di sepangki rules and regulations nang ta de ngia kendu ya kiwi ki brio ki bana ki na kiwi pat kiri nang ta de ka competition ru kan ka don hi hang tu competition nama ba long kaladon ka jing ya long ngahap ya compete mo yap ya pini halor ka jing lu jing sap ti klem yo jing rap nang no mar ngi hapan lut hitang ka flight fare kan tiga tangan lut personally nakram yo jingrap nang ka message ka bang akwa ban ai shikiwei ki ba ki para samlang la banong mo kalong lah kanu kaliang ka ba pipidan pidiban treshitom ka baning kong pidiban treshitom kawei pidiban bu yo blay hakmat haswa ba phne ki baro but Kawei ka dei hi ka dedication ka jong fi ba fin IT lut ha ka ba phile wala ka long hoi ngi don la ki jong ki sub ki talent ki ba ublei ula ai ngi de man pen kam hok ik ta ki sub ba ki talent kan ki ba ublei ula ai but ngi scam ba ka ni ka jinglet jong aru long ka ni ka yu nga sngo kom ba long ki ka sub ka ba ublei ula pen kam ngan pen I ki wei kan tangkata hi bishbun Kani gade kapati CCTV.